kerteng jonga di wan suk lang nong si shong sa nyomer ngadi shnong trai na shatai sha pongkung ai ngu ne ka jenmien ta ngawan ne bang ngan ai ke bang shem ke bang yo mat ke chi im jonga bang yo trai nong ba nane no porternet nadu ba lockdown nga sedang bangan page ya ki jing yalap na YouTube na ne na porternet rei nga supej tu blay ta ngesngu ka kadon ki jing ta jung blay sha nga ba ngan phai ngan kala ko bomut rei suit boman wiele nga ba mangan nai kala ba boman sultan wiele bangan nai kala ko bomut bangan im ba kane ko perthai rei ai ngu sik pe rei kat bangadang pe kadang don ki jingele nga ba boman wiele ngsutu wiele bangan nai kala ko bomut rei nga ai ngu ba ublesha lamban ne menta nga wan ban ai ki jing plan namta ke bu trai ula le ula pen im namta chonga sha nga ai ngu shai blay ba ngi thang ba ngin phai chu blay ngin chakri blay u ai lung ba nano bingin yo bingin phai sha chu blay nga ai ngu sha menta bang wan ban ai sha ka ne ka jing plan namta ba namta ba ki breu ki ba hieng ki breu ro kin yo i ba shisha ka ching im jonga banga im sha bat utrai menta kat bangadang ya bat ka perthai ngasngo gumba kala biang bhai nga rei squi shibun ki pop bangale akchi mim jonga bat kadang ya ki snem ki por ya ngadang le be ya ki ban pen susi bu ublei bat ka poi sa ka por ba sha ba ngala ngop sa kiat nga la di kiat ngala karni ba ban di uskret ru bat ngai ngu shai blei ba hata ki jing di jonga jing karni ban di uskret ban di kiat ngai ngu ba kadon ka mesim blei ka ba kren hanga lada ngadi shigandi yani ya ka kiat ngadi shigandi ne skret shai ka ching im jonga kan poi sha bat ka ching im halasi ka dei ladang ngam phai ngam kala ka bomut halasi ka ching im ka dei ba nganyap andang ngayapat shai ngan lech nane ka perthei ladang ngang klem kala ka bomut sha rei ai ngu shai blei lang ba nga shai pech ba ya ka ne ka ching yalap jing i pastor bante sha ka kta ka yarap yang bangan wat bangan phai shau blei bun sien ba nga sha le ki ba pen susi ba yu blei ku ba boman wiele be man ka por bangan nom phai shu blei rei ai ngu ta blei shai nga yarap sha bangan la bangan ngan phai shu blei man bun sien ba banga nga jnga nu blei la sedang ban lech sha Sunday nga shang ban nga lech khwai do ngam ju don por shu bangan lech ki jing seng bangan lech sha bangan lech kri blei uksui wang be nga lech biang be ka don ka por ba nga lech ya lech khwai do ba ki perlok sha tai sha snong tai sha pungkung snong le jong ka don ka por ba ki perlok jonga kia di biar mengapat nga di da ka kiat nga khwai maru we ta ha nga khwai ta ski uslap ucur ba ka cur ba slap rei nga khwai be nga di tat kiat
hajing sang trai nga la dei banyap aku tu sngi rei ublei ui uda uker sai nga hangu upelaj tu ba ha kata ka jing khwai do jonga ka slap chur ba ka ka wan na tei ka ba he ka sao hata por nga i ka kla nang dap akta jing buat nga yeng nga i ki rong weng nga i tu nga ongan cross no rei hata ka bang mut bangan cross ka ngala jan kela shadin kela jera ka yang rei nga aingu ublei sha pelat yang hata ka sngi bangan kelas rei ublei long ko unyet no inga trai rei nga aingu hata ka jing buat jonga long bang kendit bereu hata ka sngi bat ka bang khwai do hadin kata nga lej no akali lej nga sukan mang nu blei u dang i nga aingu hata ka sngi sha ublei u pelaj la dei banyap rei u pelaj no nga rei kat dang mi ki por sngi nga yale bangan phai bangan kala bangan lej sing seng rei ngam la u ksu yuang be nga di be ya kya di be ya unu skret so kumban nga yo pang no rei ba ngan i ru ngam la namar ba nga jangai nga phet be no ublei man kapor ngan i ngam la ngan le ngam la namar ba ublei hanga umdon kadon sakawai kapor ba marsen wan jing wan la mit la khat we bije don banga ya thut be ilok hata kamit ngala di chat ngadi ngala di khle re andang lech chiying ban ilok maab ya kren yang la khat we bije damit ngayeng choj ngashim chubi ba nga start ngale cha tai snong khat we bije damit rei ngam tip bre ngam tip yu ta ka chingbu a nga lech be ya be ban lech tai spungkung le ka doi ka lenti be ima kham tam dala miet le re ha ka ta jing slur ka chingbu a tip re ya ka yap tip re ka e ro re nga lech be ba nga ya lenti ro kam don sendon bangan kenmau yu ble nga ya be dang apoi ha tai ha rampna ha tai khmat tersat nga sim yang ga kiat nga thep apla ka pom uslap chur ma ta ka mit ba nga len nga poi style la sibiji steng nga poi hata khmat tersat ka taru ngadang sim kiat na ti kong badi dukan to nga bamja nga sim kiat nga slap chur ba nga pan ka plastik na ai ka plastik nga bcrong ba sin yang rei nga mi na ta nga mi nga kaang kaang mà ông balai trai ông ma mi nga trai sne nga mà ta pedeng ka min ka ba poi kham stai khman bangan swaban poi skar phei su loi kaang su bleng ông trai ma mi nga ma yang no pop ngo so tho chngai nga phet no blei lei nga leng be đang poi đang ya ya bật ka kaang ta su blei ngom trai map yang ba ngadi no pop sha trai ng phet ng chingai na me dei ta kamien ublei hu dak plai im shai nga kam dan ching jia ka basniu yang ublei na mar hak ta ching ya ka chingwan kan san khmen sim blei ka wan nga ong nga su ong mit trai sin ei ma bi nga no po belai trai ngalong ne nga kandit riu nga dang poi sa tai khmat jong kerphei nga kan ma nga duai blei rei ngatang dang poi siing ru ngam don ni ka men sim yu ru jaka men ong bakla nga yu nga di kiat nga rei ngam ong dang poi stai ha khmat ki ba hi nga khmat kenum nga se kiat nga di bia đây ta por kam thi bro smit nga shong be nga di ta kiat ki ba hieng jo nga ila yakren bun chat bun ktien namar banga phet na ilok so thu baman wiale ba ban ngan phet no bangan chot no sendon ring ai ngu da kum na shai
unamar ublay umsha ingi bangin mi apet bi lok hataka singi ai ngu ndai ko masha ki khun jonga wei ba news nem wei la khandai snem ba he la khat wei snem kitang ai ngu kitang shu i banga di kiat manga ki don me ki ong me yanga pa la phindi yakane kiat phindi sni phiansa poi su du jok ndrei ka taru boman ngam patiar em tai khun jonga ha taka sngi banga don banga phet nei lok hataka met satai snong na kum step blay nga ai ngu sha ki khun jonga ki sukang be banga ngam don hieng nga ai ngu ha banga snga bi khun bi ang rei hatang nga wan no ta wan phai biang no sieng habang da wan phai sieng ka bai ka thut ha rei da mit banga mi na ne la mit kam don jing thut ma blei udai nga udah nanti skin banga ya la mit ha la arbaje bang poista rei da nga wan phai nga la thai saban snai ta ka bai ka du spang rei nga ai ngu blei sha udang pelaj wat ta por nga ai ngu pelaj nga la dei bangan yap hatu kamit rei ublei pelaj sha nga ba udang ie sha nga kataru ngam su thu hi nga le be nga dikya be man ka por sha di be kya ba atang dikya nga di be nga sngu ku mga piang be rei da nga poi sieng la don be ke jing huri ra be lok ngam ju thia chu nga tang di kiat nga long kumbang king khli tang kren ilok ru kren sketin nga la kren kat no phau kan tin chu ba kadon bi kijing ya na du teng hadu ba ngim nang thia ngim nang dem chu tang kren ilok tang kren kum no nga ya le bi ban tim ki tin ki bang kren nu tin si sang bi bang kren rei ai ngu nam te ilok jonga isha kren be ya nga she ong be khi lệnh no stay lệnh no shane sha postanet na mang se page ha abang page no page ya kine ki jing ya la bi pastor te nga su kang nga su yam rei da kum na shai kalong biang bi kum ju bang di ya ta kya nga di be nga le kum ju da poi hieng ni su ya shrot chunia don chu ka jing suk ru adu I khun ru su si be na mar ba nga tang di kya nga la long teng long kum ba bi yang long shit kli long su long dom lom wir be ublai Ukraine nga man ka pon rei nga pan e be ba ngam phai snon nga tang le jing le la da wan sing la wan di be kya teng ha ba nga shong dukan teng nga di ha men sngi ru ngam ju le ra ju nga di be kya men sngi ru rei ski nga ai ngu shai blei ba ukta shai nga rei ski kat mangadang di ata kya kat mangadang di blei ukta nga ski kat mangadang di nga sngo kumba nga biang be nga sngo kumba ane ka per thai sngo kumba la biang ngan su im be kumne di be enjoy be sngo be kumba la biang be rei ski blei ukta nga ba nga phai nga kala nga phai su blei nga se page be na YouTube jingelap jung I pastor bante sha nga ai ngu sha le long ki jing kor khui nga bangan phai shisha su blei nga ai ngu sha blei ba blei sha I palat yang kata du santarik benai ba chua bang nuan shane kasuan be ka mesim jingkala nga suang be trai ngan kala ka pamut no hai ngu sha na du santarik nga wan sha shane nga wan habang wan sha shane nga ai ngu nga sedang ban
I syai kiat sya benwan jing seng sene santarik hak benai baar nga angu sya tang poi sene nga I yakiat nga I bet kumba khat bi yuk sai sya nga angu banga I jendat bet rei ski kat bengidang wan jing seng sene nga sotho ublei upelai sya nga hakaba arsin kata yau banga wan jing seng sonde pro istiau ngadang bam kwai ngadi uskret ngadi be ngabam kwai be thari ngadawan sine nga suthu ba ngadang chenga ngadang phet bi nu blei ngadang le be ban susi bi blei rei ha nga angu hakoi ka tayo nga sedang ben I yu kwai sya blei pelak sya nga ba nga trang sya bangan I sya rakam sim kedok nut ban ngan pai su blei bangan longru ba janai khmat blei sya nga angu blei ski nga I bi yu kwai nga bam su sendon rei ski pat nga yale bangan I yu skret ya I yu skret nga sngu bi kum ban khle bi ngam la re teng teng lawan kicing kan mau ti ngam la sya re nga di be rei da nga di ru upaman yu le bi nga ban ngan nai la ban I rei nga ya le bi bangan I bi pat ba soitan yu le rei nga ya le bi pat bangan I rei ski ka don bi jing kata ski nga aingu bo blei upenla nga bangan la ban I ski nga la ban I ski nga la ban I nga di wei atli hakasisngi rei aba ki perlo ki I nga banga nga ong bang la kala ki ong kumno phila kala ro phidi rei hakajing bom la ngam la sya nga tang tang la kan mau te namar kala long kumba kala kerni ba ta kajing di skret nga nga sngo kumba ngam la sya mar ka king mi ka kling nga tang tang I rei dalam la sya nga di ka di rei kat bang adang wan jing seng kat bang wan skris ne ublei kuta nga bang adang adi kadon bi kajing kta ublei bang adi une na mang sngung bang la kerni ba sngung bang tieng bang yu pang ski asya yale bi ban I no ban nga aingu sya ublei menta da ning ba bang trang bang phai sya ublei bang long sya ba jana ya khmat blei bang long ru ba khoi tang aingu su blei ba blei la pelat sya nam ta kine ki jingdi jonga unu sukret inu kwai bang la kerni sukret bang la kerni bang di kwai ru bang la kerni bang bam kwai teng teng bam kwai daki spa tam ru sisngi su bam ru sngu bam ru hadu phenda sngu don jing ko jing khia su ra khamet ka phat chungi namar la le palat rei mentang aingu sau blei ula pelat chai nga bang ngan la sya bangan I sya bangan skri blei ngan ngai bangan skri da ka chingkhoi ban ngan long ru briu uba janai aingu sya lumba blei bang skri bang la sya ikine bangan la kin I ikine jing sniu baro rei teng teng ni kwa bangan I bangin ikine jing sniu ikine jing di rei ngim la da ngim phai su blei ngim la sya bang ngin yale ikine jing sniu baro rei angu bang la phai nga skri blei aingu bang la sya menta bangan I lut ikine ki jing di jonga ki basniu baro tang aingu sya blei menta ba nadu bang sakri blei sya nga yo jing lai lu nga hot kepdeng ki jing pang jing stom ru nga suthu ba duai nga pan lu blei nga suthu ba u penkhia sya nam ta jongi ba ni sakri sai blei ni wat sai blei da ka masim da ka do nut baro ba blei wiarap u ai bor sya nam ta jongi sya nga suthu ka jing im abang im mat blei ngim khuslai ngim don ki jing le rei ngi sngo pa hu su pa ha su kemen be utrai hala ka sngi su tho ba ngi gi breu klem ublei sya ngim la ba ngin im ane pertheng ngi su ba ngi biang be lada ngim sakri ublei
là đành xuống biang nhì nè cả spa cả phơ bằng nhì đơn ru su thu bà cắm lại bên bên im yang nhì brio làm đài nhìm phai sa su blei anh ngụ sa nâng bà kini jing pla junga bà long jing kerku sa nam tai ki bun ki perlok junga bat ki bahyeng ki bah sem junga ki bah pej sa ya kan ki jing pla junga anh ngụ sa leng ba blei bà penla sa ngai kini ki baro Kaktiin jo blei ka ong. Nalong utrai blei halor ka do baro. Hato don ka bamla abat nga. Sisa ngi shakri une blei. Ubolong utrai blei halor ka do baro. Bat kam don ka ka bamla abat u. Tading da Matthews ka kandai ki khot bar pun riu ka ong. Ka ka ba ubriu umla blei ula. Tading da ka ba blei umla ula lut na dong sedong. Tading ta kwa ban ong yifi. Ko mo blei ula pen kalai ka jim. Jadi ba wan sok ngai un pen kalai ke jim ke jong phi un pen kalai ke ying ke sem ke jong phi un pen kalai ki khon ki ti ke jong phi ade kurim jong phi ne men jong phi ne ka para ke jong phi le mano utrai bangi shakri de utrai bala ban pen kalai tadeng ta ya ke jim ke bak thang ko ba ka long ka wa ante ka ju ka mara ka bak thang ula ban pen bang pat ya ka ngatip ya ka jim ke jong phi le se ka bala thang ula ban pen kelapat ya ka syagata ka bang bat ka tiang ka ba ai jing tengen ka ba ai jing hun sisa dan ngai utrai ula ban le nom ta dan ki ka bam la ba utrai ta dau abi ngap ini ke jing pla pi ngap ini ke jing kren ngai pi yo men sim ba ngai bleu nan kar khu ye fi un le ki kamba ro ha ke jim ke jong fi ni dwai ha ni ka por ka ba man ta bu utrai nan kar khu shu ke jim ke jong fi wanum do jing kremen man ni shakri utrai bleu bala lut na dong sedong ni dwai ni ka por ka ba man ta try ni ka por nga aingu e me ko pa try ko me la kar khu ke gm jo ne khon ba kala je me try nga nget men kar khu ke gm jo ki khon ki jo me ki balang up kmi lenti ka kamba ya ke jing pen kala ya ke jing kta ya ke jing pen kendo ya ke jing pen mai ba nga nget ko kan rat try kan long kum ta go try nam ta ki khon ki jo me nga tip ko try jisu don u khna ang ni ka por go try hallelujah u don kam ya ke jing pelat na me u don kam ya ke jing pen em nga nget ko try men pelat u na ke jing te ke jing khom nga so ki drops ki ba te fi ki jing di ke te fi la kwa ban lat ndre kam lat na marwa balai fi la shat te si shaka o kam met ke jong fi ke dawa bat ke yai dawa yu ni jing di ndre nga kren ha ke ni ke sngi ha ke kerteng ke jong jisu o ka bor ke jong play kan wan ha ke jim ke jong fi pin lat no ni jing di bu ai pin lat no drops pin lat na ke ni kan ke jing te ke jing khom ke jong obaman ba nga nget nga da dwai nga da kar khu fi ka dan ka contain ni ka por pi ru pi shat te au drops nga nget ane ke sngi o try un pelat ye fi o try un pen em ye fi o try un kta ye fi bo un le ki kamba ha ke jim ke jong fi dan ke blay umla ke barok kilong ke bala bret chu try bret ini ke jingkit ke bakhia la te ye fi sha bret ini ke jingkit ke bakhia ya ma khwa jong try ke bor ke jong try kan mi na o kan rung api bat kata ke bor ke jong try kan pen kala kan kta wan pen kendo bat kan da sat no ya kan ne ke jing kwa kan ke addiction kan khut na fi na do menta ke dua yang ker khu fi hallelujah no ke sha te sha ko ma no ke jing jo ke jing em utrai pelat ya fi na maru de utrai ba krau ban le ki kamba sedang ban aingo na do menta utrai ong sedang ban aingo ke bangala ban le ngan le be ya fi mar ngala be ban le ke barok la da fi la ban Terang ngai ko nak kin ke jome kong mele palat banyak ke bakini ki khon ki pan ne ke baki perkhat kat gum kata ka bor ke batrai ha po jong ki ngai terang mele palat banyak ke baki pan palat banyak ke baki la ban perkhat terang tip melong blai bo pla men le bi ke kam ke bo pla hagar teng with jisu ngadwai ngadagar ko fi amen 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 ngai pi pang stom pi dan no jing ke jing jong fi shu ngai au terang sale tagre inta jisu udai ublai jisu wisen ai fi udan man le ki kamba nam ta chu vila da ula on pelat ya ka jing em fi na dujok udang pelat ta kata ri ka ba na ki tam udang pelat ya fi nang ta kini ki jing jo ka do le ka ne yo kini ki jing ka fi kan do man si kan long yo kam long ra ma khma chu tra ker khu fi ngai sai shampat ka ble shi bon blame ta ka bram chu amen